Ki pulit na katanan ANTF ka West Khas Hills kila yok ban kemno ya sawut ki nongkhaii drok bat yok ban kurup ya shibun ba drok heroin bat kynja. Ka kubor pulit ka yatu bahak pratrik ya yong ki bor pulit kila yok ya ka jingtip ba ki don langut ki nongkhaii drok na kathan nongston ki balalej ban thir ya drok na asam bat penkrek ban wanra Shah nongston lingba kesurok langpi nongston. Kumta na kaliang ka kenhun ANTF kala penlong ka jingpen ap syirip ha katay ka janmit ha kasnong nong lang hadin bakilayo ban batno ya kawe ka kali ka badon ya number ML06A 1450 balasyong dakite ki langut ki suban nongkhaii drok ya ki balatip kriteng kum u Brian Karbani arp khandai snem bat udon keri rentat yang arpusan snem rta ki badai na new nongston bat u Morning Star el rengat lifeway snem rta u badai na kasnong pendang rei mau kemawir. Na kita ki langut ki pulit ki layo ban kurup no hadu khatsan gram udrok heroin ki biloret baju tap ya udrok ternia inject mobile phone bat kapisa ha kajinya don langki nong sakhi shimet. Kumjo hadin kajing talasi ya kenika kali balanya ada ukostar din yau pniau arpu pras nemrta ubadai na maulais im Eastern West Khas Hills District ki pulit ki layo ban kurup sa shispa live program ukun. Hadin ki pulit ki lakiam no ya kini ki beriu bat register case persyak ya ki hapok ki kendon ka NDPS Act ha Nongston Police Station bat kajing tokit mentah kadang ya cakman.